Kublai phi baro mga menta kasngi ngadan bat I nong yalam jongka kasi student union iba lambok star marnga manginya keren kendiat halor kini ka jing wanra kata ka jing terwa jongka sarkar ban wanra ya kata ka rel sepo ka jelah hapo jongka jaintia hil tingin ya keren kendiat ka ka stan jongka KSU halor ka jing temu jongka sarkar kublai alam ladangi pet ya ka jing terba sarkar rang man hakini kila pen iba ki don kata ka jing temu ban wanra eta ka rel hapo jantia hil setai ka stan jongka KSU ka bayadai berkani Iya bedai kene ka jingtmu na kaliang jong sarkar bang ra lintiral tis pore lum jantia. Ka isu lintiral hi kadai kamat ka ki isu kaliang na duki pos na manswa. Kam dai ba ong melang suya keren tang menta menne rai ngi ibu ni ki jingma ap lupa jong ban lintiral lada ngimpat don ki ang ki kunun ki bas kem ki banya dai kata bar tu kulit. Ngasupan kemau arajar khatnio kala don ki jing persang. Man sedang jeng train tiral hang thi po pernihat ha ma kaliang juga seng da yang kramba ba tangkat di ba man persa kani ti kini kisingi I lomba kila patai kubor ba kadon ta jeng thu ban wan pot poi kin tiral spok khlirat na khlirat ki tong jit pot pon poi do joai ti dalong spa balong kunu ru na kaliang jo ki sungi yang persa ja kani kai bangi terwa so kolong bani pun ulong soy ki an kanun kaba ngikmi lenti ba kata ka resolution ba so ka jala kala pas haus nem arjar ka kendai kade ben urlong no kade ben lej ko sarkar kade ben lej jalhi ban ya keren ya kene ka LP rai I kumba kimya keren LP I kumba keren ka rawe ti ngi kmi lenti kumdu bakta ka an kan urlong lada ta ki ju ina sansar kan perkhat pat ya kata ka safety and security jong pat no sunong do bring you ter brokawai tena kaliang ni jo ka seng ni kren ka basai ba lada ka sarkar ka mut ban ya ta ka bor ban tham ka bor ni kam tharai ka por ka sabatai ni la pi tangku pada de ham tandu namar ngim kwa ban su yele kai ya ka lawai jong jat pen riu hot ka sarkar ka la ban keren ata ka pinta ka keren spang kata development ta ka roi ka par rega jing kali kalong mano ban roi mano ban par te pongsan kalong ka sarkar ka dim pan khlan chwa I te ki an pat scam chwa ki te ki an ban yada kata kal tira leng snoba ni sala ban ya tai ban ya ther hadin habur kam do chinge ndang la I an kanon ba khlan ta por sia kren rega ka sarkar ka khmu ban ya sakmat ni ka kam na kaliang jo ka seng ya long la pan khre dang ha pan yan ban ya tangko da kunu kalat ka tiru war ngi yang scam ma da le ring sha ngi pat I ki an kanon ba khlan ban da ya ka jat pendu ka jo tingi I nakaliang jo menteri rang ba he ula ya thu ba hapo bernihat he kila sange bat kumba lai spa klur I ka pisa kila hapan pumpai no kani ka khanglat ya ka roi ka par pa ojela bidan yu la lamban ong halor hi hot yu pernihat ki ong lakhang roi ka ki su khren sa la da ka dei hanunu uput usam jong berinyu ter yang persa di khlentira kata ga lai spa klur ba ka kuren na liang tirang ba ong hapan pai no sakar dia kilban pai pan ka LP menu ga saka jalak le pan ka lai spa klur abangi ong nai pat ya kren tiral menu ke le shem ta lai spa klur ni kren chuang a so ka LP sia kren tenga sloba kita ga jing kren na liang menteri ngang ba ngang ba yo le se ka don tangkum don pan thame pai ba so bisar tanda gini ki badan obat yo kam jo sansar khadar mata ki le kai pai ba rai ba su pa sin kasngi rena liang jong ki su rangkat ki bai pat kin hun sem galang bilong shai bilong bet pangi rang ba panginam aina kini kam kenya skma tingi I ro nakaliang jong I menteri sarkar I ba kermen sela I ong ba halor kan kalintiral hi ai bagi tu ki brio nak tu kathan kin rai bat ki we ki banabar kim de ban muslia ya kan ka kampitan yu ban ong halor kan ba aka jingkren jong uni menteri sarkar na tharai la kren da ka jing sothu na jibam sothu ru ngim te umut ban ong ki banabar de mano namara na du bami hadu basap ngi de ikon nyu trap
Tiban ong banabar te ngasngoba kalong ka iwang lam pediang. Reki su kedon hakeleng jong perinyo terap. Kanai kas ri ka jongi ngimdei kinong so sunong. Tang kedon hok jingim persa ino kamro. Tinga so kum ni jat kentin pan ya pher pat banabar ngasngoba. Kum tau nong yalam bodon nata suki kum nong to an ngasngoba. Kalong iki ba it klung khna na pat thamula pat kebom ya ha pat kan komini kentin. Ipa kru ba sai ni menteri ru pelejimut ya kaban kentiu haka puli putih hati distrik pelejimut ya kaban bonra ki jika sumar babiang hati distrik pelejimut pan bahang ki surok lenti sengkin hati distrik pelejimut kerendu haka parti bodan bagi daiban nang perlong agresif pan lipudin ya ka ARP naik keren su ikerwe kat bang impat yu iki an kuno di bakalai. Nai rawi sirwe namar bang kalian ke sungi pa aku kor basai kalong enam pediang dari leru em kat bang padi an klaim menyata ya jirwan kat trong ketep ki peruna sebar spok ke jelah ke jungi. Hatu pim siam pat balam makani kajing persya kan wenra pat ya kata kajing sadin pat jong kajela kabah hadu menta ru ngimdan kata karoi kapar kumbaryo kiwe pat kajela. Hi ban ong ba ni persya rwe ba kan sadin kerkepar kalong bakal. Kam smut tang ban poi te karalwe ong ba ki samla puli kan sa long doktor hi long engineering hi te ki cakal sumar kan sa bit sabiang hi rei ngas ngoba kini gi basic badon hok badon kam hok ban pan bang soba sarkar pai kamat pet ke jing hier asut ki cakal sumar hi nokon nong per district pet ke cakal puli kalong kaman kumno boleh ke sarkar kan pai kamat kerpang kini piom ka keren ta karalwe ka keren kan ai kai ka karoi ka par kata kan ngot kan ai kam ta karalwe kan ni jing ni ka jing lanyar jo khon samla khlem kam khlem jam ka sarkar kam phai khamat gilat kan dir kum pat ngi pan ban ba ka sarkar mta le ka persang pan sobha pat banabar ka jing ting yul se de ke ju sarkar ka sandai ka sarkar ka ban sailam ba khando ka sia bro ke bara kita ki polisi ki amendment ki bang ngimla ban ni hak bat ban pediang kum kasan perhat ka jungki manu ban ong ba ngim kwa ya kiu ka yo ka kot po jala jungi ki su kamlong teng pengkiang kita han rei long ba ngihap yak badai ban ong hoj badai ban ong em de delor kata kan ngrem ba kata penta ka ba ngisa kren sai ba pan klan choi ti ki an kanun ngisia kren te karoi hadian bo